Hakani ke video jonga man takasi ngan jubab ya ke jingli jong uwe na ki subscribers be jonga uba kali nga ya ke ne ke we ke jingli ba balai ujisu u haban duwai haba daladehi udei ublei kani ke jingli shisha ka long ka basnya utnan ba berkat banga pengkre ya ke jingkran jong kani ka topik ngasngau ba mensem jong ublei ukta ya ke jingim jonga haswa bangin poi sya kata ka benta bangin ikran ya ke ne ka benta ba balai ujisu u haban duwai haba daladehi udei ublei ngai syukwa ban pen itho ipi pamanga ngadai ureming son pamon barsajisen ngapleng subhai pi hapo jongani ka channel jengi ka jingshai jong ka gospel hakani ka channel jengi ngi upload barbor ya ke video ban yarap yangi bangila ban san ha ka jingim jengi ka ba kenja man sem sa subscribe ban yo shibon ki jimentoy ha ka jingim jong pi ka ba man la kasngi pilaro ban ya connect bat nga hapo jong ka Instagram pilap nan kali ya ki no ki jingkeli ki ba phikendo ha ka jingim kristan lene ka jingim ka ba man la kasngi to plan oi ya ka por jampi tungen stang balai ujisu udwai sha ublei ukpa habanda ladiru udei ublei ngan menta ya kane ka jingkran jonga haki ar benta ka banangkong in pechwa hatu ujisu ulong ublei phi haban sangau tho bha hangne ba ublei ukpa bat ublei ukhon kim shem lasdang ya kata ka jingya de jong kitang haba ujisu ulawan sha ka perthe Henry uta ublei ukhon ula don lupa nanu bastang hi hakaba ublei ula thau ya ka perthe bat ya ki e baro kaktin jong ublei ka ongkumne hakaba nangkong ula don ukutin bat uta ukutin ula don bat uta ukutin ulong ublei ubala don hakaba menangkong bat ublei nila ruban ong hangne bakata ka jinglong kristan kam shem lastang ar hajar snem manshwa hakaba ujisu wan long bru sha ka perthe Henry kala don lupa hashwa jong kapor hashwa ba on shna yangi kajing shisha jong kajing im ublei umlong rengkat bat kapor Henry ublei udon hashwa jong kapor hakapor ba ublei ushna ya kaperthe kakten jong ublei ka ongkumni da u la long ki e baro mar klem ma u shem la long ka e ru ka bala long ha u la don kajing im bar kata kajing im kalong kajing shai jong kibriu bar kata ka jingshai ka shai hakabadum Henry kata ka badum kam pediang yaka ubalong ka dur blei ubom la yoi ubala khan nongkong na ka jing thau baro naba hau la thau yaki e baro haki beneng bat haka khandeu ki bala ban yoi bat ki bom la ban yoi yaki khet lane ki hima lane ki jingshar lane ki bor yaki e baro ken la thau dau bat yau bat ulong menshwa ki e baro bat hau ki e baro ki ya ne lang ublei ulong halor ki e baro Henry mangi ki brungi perkhat bangilong ki bastat kane ka jabeng ka baret jongi ki perkhat bangilong kham khrau ban ya ki e kan mau ya kane bangim la ban ya nujor ya de bat ublei ujisu uwan shaka perthe nakamanta jongi namar ka jingit uwan bat uyap nakamanta jongi ban pensngau tho yangi ba udei uei bat ublei udei uei kakten jong ublei ka ong ngatip ba uta ukhon ublei ulawan bat ula ai hangi ka jing shempang khnang bangin yo itho ya uta ubashisha bat ngilong ha uta ubashisha ha uta ukhon jong u Jesus Christ une ulong uta ublei bashisha bar kata ka jing im bom jukut manta ngilas ngotho ba ublei ulong uwei ujisu ublei ukhon bat ublei ukpa kielong kaju kakten jong ublei ka ong kumne manga bat uta ukpa ngiyalong shiteli menta labangi phai shaka testament kabarim ngiyoi yakane ke jinglong lai ha uwe ublei haba ula thau ya ka perthe sham la ong manga Henry uong ale ngin kabathau shibun ngut ublei ula ong ro tongin ya thau ya obru hakador jongi kat bakum kajing ya serim jongi hi baken senshar halor ki dokha kadurio bat halor ki simbeneng bat halor ki kinjamarat bat halor ka perthe baro bat halor ki kenja bapar baro ki bapar halor ka khendeo hangne habala pandon kam ya kata ka kentin belai ha ka kitab Genesis bat ha ka jing tho ha ka ktin Hebrew la pandon kam ya kata ka ktin e holim ka batheu bon teli ha ka ktin English ka kadeu ya ka plural Isaiah Henry lenong de khot ba phra ko ongkumne te ngalayo sngo ya kata ka jing sawa utrai ba uong ngan pha yanu bat uei ubanlet nakamanta jongi te ulaong nga hangne to pha yanga pi hab ban sngo tho shwa hangne yakata ka jinglong lai ha uei jong ble
Ketien jong beli ka ongru namar kata king tukhe da let no mapi to penlong sendran yaki benru baro da pen baptis yaki haka kerteng jong ukpa haka kerteng jong ukhon bat ka jong umenesim bakhoj barok lai haka dakhe ngamla ban cover tang haka weki video yaka taka jinglong lai ha away jong ublei jongi Henry nak banta jong to ke kristan ki bedang syukhi ngan sawanra yaka jingtip ke bakham benya haka jingede bar ka jingi kristan jongi ngide banas ngau tho ya kata ka jinglong lai ha away jong ublei jongi bar kata ka jing ya karen habreng jongki kala long nado ki por haswa ban penlong ya ki e baro bar kidang ya karen hado mentah bar kin nang ya karen shu Henry une ublei ukhon ushim ya kata ka jinglong breu bat uwan long breu sya ka berthe baniap namar ki pop jongi kata ka pop ka bangide ban ba mangi Henry ula shim ya ka ketien jong blei ka ong tuyo ya kane ka jingtip hapi ka bala long ru ha ukris Jesu uba haba ulong ha ka durblei shem la new ya ka ban bat ban long marengkat bat ublei Henry ula pun sudah ya de udah shim ya ka dur merau haba ula jialong ha ka jing seriem bat kibriu ti haba la shem ya u ha ka takarukom kum ubriu ula lerit ila de haba ula jialong uba kokngo wat hadu ka jingyap hoj ka jingyap ka ding penaken Ujisu ulong 100% kum ubriu but 100% kum ublei Henry ukongo ya ko hukum jong ublei ubala thmu ya ka jimpan im nakabenta jongi te nakata da ushim ya kata jinglong briu baniap badai hangta ula ban pelai im yangi da ka bawan ha ka jinglong do Hebrew san henyo ko ongkum ne uba ha ka sngi ka do jong haba ula aingo ya ka jindwai bat ki jingkarpat lembat ka jing ang ka bakrau bat ki ummat hauta ubala ban pelai ya u naka jingyap bat haba layo sngaw ya u namar ka jingting riuble jong la u la long u khonru ula nang ya ka jingkongo naki ki eru ya ki ba ula sya bat haba la pan tipit jana ya u ula jelong unong penlong ka jing pen im bom jukut ya ka baro ki ba kongo ya u bat lakhot ya u da uble urang ba langdo ha kata korukom umalki shedek ujisu ulong uta umezaya ubala pendep ya kata ka jingyat hu lupa bat ulong uba janai bat tang ma uhi ubala ban jit ban ba ya ki pop namar la pen sho ya ukum yangihi Henry ulalong uba klempop Hebrew sau khatsan ko ongkum ne namar ngimdon urang ba lengdo ubom la ban srim bat ke jingtlot jongi Henry ya ubala pen sho ya ki eki baro srim yangi Henry klempop kum ubriu ujisu umat ya ka jinge kum mangihi ukendo ya ka jing penshoy ukendo ya ka jing shitom Henry tang kwe kendo kata kadai kapop kumta ujisu uyakran bat ublei syapang kine ki e baro kumba ujule nado ki por bompat shna ya ka perthei kabangin lap habaro kwe ka gospel Henry ka kamram jong ujisu ukhon kaya per na kata ka jong ublei ukpa kabadai ban wan sya ka perthei ban yap haka jaka jongi bat uhab ban kongo ya kane ka jingthmu jong uble nagbanta ban sius pa yangi nakata ka jinsha te jong kapop Yones khandai lai papra ko ongkum ne nabanga wan hier na baneng omban yo le ya ka mon jongai Henry ya ka mon jong uta ubala pha yanga kaniti ka long kata ka mon jong uble ubala pha yanga babaro yakiba ula ai hanga nganom ai bandu no naka Henry bangan yo penmipat ya ka hagasngi ka bakhaddu menta ujisu ukuran shibon ki sya ublei ukpa kabangi puli hak Bible Henry ukuran ro syapang jongi nuksa hak gospel jong ulokas kalanong ka ba arpolai dekot ka ba lai pusau ko ongkum ne ko ukpa to map yaki naba kim tip yaka ka bakile kajing kali kalong balai ujisu ukuran bat ublei nak menta jongi namar ba ujisu ulong kum ka jingking kaban pun hapreng jongi bat ublei namar don uwei ublei bat uwei uksyang ru habdang ublei bat kibriu ukres Jesu uba uhiru ubriu ubala IT yelade banlong ka jingsu spa ye baro ya kaban phla hakipor ke badei bat hang nila tho ba udei ubriu hi kam shemut ba umlong ublei Henry ulong ubriu shispa person bat ulong ublei shispa person bat lada dei ba Jesu unom yap namar ki pop jongi kanom don kata ka jingede habdang jongi bat jong ublei balai namar ngi long kibala tap daka pop ngi don ya kamet kabala tap daka pop ka jinglong pop bat ublei jongi pat ulong ublei uba khoj uba klem ka pop kumba kata ka jing khoj bat ka jing tingit kimla bandon ka jingede
kumba ka jing syai bat ka jing dom kim la ban long haju kum taru ngim la ban don ka jing ya de bat ublei klem u Jesu kumba jia ha ka por bangi sai ya ki janjongi ni pen ya kata ka tengit daka sabon kum taru u Jesu u yap ban sai khot yangi bangin long ki babit ban ying hakamal jong ublei u Jesu ulong tang ma u uksiang Yohanes khat sao Henry ka ongkum ne nga ubalong ka lenti bat ka jing shisha bat ka jing imde don ubawan ha ukpa Henry tang danga mentah bon bha ki bru ki ban sa ong ye phi baki don ka we pat kalat kalenti ban poi sha khle do jong uta ulom Henry ngan ong ye phi wat ngop ha kata ka jing riam jong ki ka badai ka trap jong u soitan to ngan pule biang ye phi sa shisen ya ka ne ka ketin don ubawan ha ukpa Henry tang danga mentah haba u Jesu udwai sha ublei ukpa menhaba unandon hak perthe kam syamut bau umlong ublei ulong hispa person ubriu hispa person ublei penban ka pen iyangi ya kata ka jing yade jong kata ka jinglong lai ha uwe mau ulong ka nuksa nak benta jongi banduai Yohanes khatwei sau phawei ka ongkum ne u Jesu ulak met ya lagi khmat jong ubat ulaong ko khpa ngango yame namar ba mejus ngau yanga ngate ngatip bames ngau yang halakasngi Henry ngakren nakapenta uni upajba ubaying baro saudong bakin yo ngej bame pha mame yanga bat napdeng jong kita kesenran jong u Jesu kila kerpat ya u Jesu baun hikaya ki kumno banduai balai ki keli ya u Jesu yakane namar baki yo iya u baule yakini kini daka nuksa ka baki kwa bantip Lukas khatwe lanong ka banangkong ka ongkomne kala jiaru haba udang duwai hakwe ka jaka ba enda la waino uwei na ki senran jungu ulo ong hau go try to hikayangi banduai kumba u Yohanes ru u hikaya ki senran jungu mentah tu ai bakane kan long ka nuksa ya phi tu ai ba u Jesu unlong ka nuksa ya phi kumno ba penduai pide ban penlong ya kata ka jinlong banduai banlong u atir jong ka jinduai bandon kata ka jingede ka bahajan bat ublei lara phim ai ya ka por jong phi bat u lara phim don kapor banya karen bar u Jesu to tip ya kane ma phim la ban san ha ka jinglong Kristan jong phi ngan kali ya phi ya ka wei ka jingkali saya jubab hi hato phila don kata ka jingede ka bahajan bat u Jesu ha ka jingim jong phi pai sha konrat mantai bat haka bangapun kut iya kane ki video jonga ngakmit nanti ba phila aya ka mensem phila aya ka donut bat ya ka jimut jing perkhat jing phi sha oble kan mau ya kane ba oble u i ya phi bat mangaru nga i ya phi de na kata kadaw nga wanra ya kane ka khobor sha phi sngobha ban bu lem ya nga haka jing duai jong phi kumba mangaru nga yai duai na ka manta jong phi bat tu ai lengba jong ne ka YouTube channel jonga ngan pentelun ya ka gospel jong utrai jonge kane ka de ka mission lane ka lengkha tre jonga na ka manta ka borom jong utrai jonge u Jesus Christ tongin yo ong lang amen pat amen